kum ka an ni persya yakiba long persayaan bagi bomran gila nek bomlum kat kum kata ka an kata ka de jingkran ke jomite haba pi ong pada ba kata ka BBP ka kular ban wenglut take khirdok ban wenglut yak taki jinglum khajna tinggal sngom ban ong no kata ka de jingsu thu baklan amar ba ka BBP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bon nom don khajna shu namar ha ka hukum sensar pai pai what how ka sensar hum su ban lamba ka jinglum khajna ka de ka part and parcel hi jong ka administration de habalum khajna katkum ka ai katkum di kendon kena kalian juga BBP ya kata ni kan persya lalu ben kong hendai kan lu kunu balong BI ni persya ya kata kay kapang ni kum ka na kalian juga Voice of the People Party ni saya kira nak porsya ka pol kolong ba ngin pentikna bagande ka jinglum bisa BI kan amran bat ru ba kata ka jingperan kam ya kata ka bisa jong pai ba kan long ka ba don ka jingget kle bat ka ba don ka ta ka jing ai ka jing khen ke kata ka ni ka ba ni kurang kamut ka clean politics kamut ba nginamum khajna shu adamum khajna shu da ing ni terkampar pi ko galong ba ni khan kular banong ba ladawan ka BBP ha ka bor kanam don shu kunu ga taxation ya kata nginam kular but ni khan kular hiru ba kum kata ka emla ka salang ka bom don shu kunu ga jinglum khajna te ngathra yang ni ka don ka confusion breng ka jinglum khajna but ka jinglum bisa BI ni persya ya jinglum bisa bean ni persya ya jing krong bisa jubor ha kilinti ki sengkin hendai nim persya ya jinglum khajna kakum kalinti jonga kawi galong kum ni ha kabi ade ba ta jinglum khajna jong ka ki GDC ai ba ki uno aktin jonga executive council un keren ya ta hendai ban ong bangi ka Voice of the People Party ha bangi keren ya clean politics hendai ni danglum khajna kata te jing suthu bakla kaba jubor kala manong namar ba haga sensha ka khadari ka jinglum khajna ka habdan te habangi ong ka clean politics ka bomut ban pendan kam hok ya ka pisa chong pai ba na ka benta upai ba kamu clean politics pomran khajna shu nanong phi phenomla ahiru bandon gunu imlang ka salang nani ka kom sensha ka ba omran khajna shu tiladadon gunu ban ong ba ka BBP ka kular banom lum khajna shu ngathrai ka ta ka jing bakla ka ba bakla shi bole